ka kun new trap youth awakening movement khnam kala IT biang ya kadol khas ha khasi hil autonomous council ban penkelano ya ke edi rules jong kendon sispa apopra khnang ban khanglat ya ki bumdai khasi ban yo yesimenta ha ka election jong ka council ha ka jingsya ka khnam hapo ka jirang ba Thomas Pasa ya thmu ban IT ha CM ba Winston Tony Lengdo hanai nama ba umdon ha office la IT no ha PE habaklan sikalat patrai kebor ba Thomas Long ba nado usnam aja khasau ka khnam ka ajing tho halo kanega henrai ka council ka dang yo thia long ba ka jingjia hakaro hills autonomous council kalangum ka jing kendit thia ba hangni harilum khasi kaladon kam ban penkelano ikani ka an yo ba kan long ka jing mansau ya ka KHDC ba kumju ya ka jai penrio nakaliang ka jongi kumban su bagi bagi babun kilayo i katu kajing jia po Garo Hills hakabale se la donu kajing klat jongki beriu nama kajing yolat jongki bamdei ki jai menriu Garo ban ya simbenta hakane election Garo Hills Autonomous District Council ke ban long shen te nakaliang ka jongi kaji sokya ngi lawan ni kendu biang ya ka KCDC ngi la thu bangi yo banya kran chicken Argentin bat CM hendai namar ba i indon tengi la shu ai no ka chiti kumba shu maj phang kendian nadu u arajar khatsau ngila wanra haka isi ki baper haka bangila kerpat ngila dawa persyang ban pensau thu ya ka jingdon kamban penkelano ya ka idi rule ga basis pa arpu para sop para wan bat sop para 3 Henry nadu arajar khatsau ngiyo tang ya ka jing jarjar halor kani kamat ka badon kam bat hakane ke isi ru ngila ai ke city na do u April arja apusan ngila penbut ru ya ke reminder ha u January arja punriu habang ngila bu ya kaju ka jingkerpan ban amen ya kane ke idi rule ke basis pa arpu para ban namar bang iklem pat yo lengim yo ignu no kadak ba na kalian ka district council kan simkia halor kane ban daka bape ya ka jingjiang ti hapo Garo Hills ngi wan biang siapo ka KCDC menta ban ai biang ka ke city sya ECM ban kerpat di ba insim kya da ka jing kmi lenti yo le se ka ne ka jing jia ka barang jia po ka Garo Hills kan pen kendin kan pen snew thu ya ki babat ya ka sinchar kadar hapo ka district council bakan nu kalau ka badon kamtam bangin pen kala ya kan ke di rule ka basis pa arpu pra ban khanglat ya ki bar jela ya ki bamdai ki khasi da ukulam jong ka an bakim yo kinum yo lat ban simbenta haki election namar ka jing siap tinggi ka jongi ka long ba yo haki por ki banwan yo kawan ka jing mensau bat de ya ka district council bat ya ka jai bendu hibro kawai te kum mangila jukuran ka por ka por lada kum kinong thawan lada ngimla ban ya dai ki kenro jong ka district council da ka an long le no e ka jing long nong thawan ka jongi nak ta ka daw ngi la busuk ke city yang ni bat teng yo ka district council lu ho ya ka jing bun bagi kam yo kini ki mat ki ba kham kongsan ba ki sa no syadin dan kalian ka jongi ni ai ke city bat ni apen amen ru ya kan ka ed rule ka basis pa arhu para haka bang ila ai kerteng ka draft amendment 128 ed rules tang ban pensuk ya ka district council tang ban pensuk ya ka district council bahkan penstat penklo ya kan ka kam namar ka proses ka khamjolong lar ka district council ka amendment kane ka bon ra ka floor of the house ki pass kane ka amendment nang ta para ki pa sha u governor ban ai ka SN te piki kalenti ka khamjinga kindiat te ngikwa ka district council bahkan le no ya kane ka benta khnang bangin like na ka jing mensau ka iga bajia po district council kalong ba sosi pi kalong ba sosi ba kini ki bomde gi na ka jai ban Garo ki yo lat ban thabut bat balik kan ni ka jika kinat menta kadai ba ki MDC le se jong Garo Hills ki klempen klan ya ki an ki jong ki yang tepo Garo Hills nak ta kadau kami kene ka jing kanat kene ka jing mensau hang tepo ka Garo Hills bat ngim kwa ba kan wan urlong kaju hane ka jai bere jongi te ngi kwa do khlam bai ba shai ban tho ban penkala bai ya kan ka idi rule ka ba sispar hupra ka draft amendment ngi ai lupa siapo ka mi jong CM hakabang ila tho art lagi mat kim kongsan pa ni tho ba in para 128 sub para 1
But subpara D, the sentence starting from provided that a person not belonging to a scheduled tribe ter hadu ka contain territorial limit of the state autonomous district they ban delete ya kene bolok kawai but ban thok bujli no kan ka contain ka boong provided that a person not belonging to a Khasi tribe shall not be entitled to so vote in the KHEDC election kala syai bah contain but ka baar pada amendment bagi terwa ba ya ka para 128 subpara 3 they ban delete barok kawai ladang ngile kumta le se kandon ka jing singan ya ka district council hi kawai hakini ki khendet sni ki baladem ngi ai jing ro ngi yo in nakaliang jong i ba arden ru ila pen pau ya ka jing bam yahap jong ki wi pada ki bendreu ban le tuklar ha ka kam thep bot na ka election jong ka Garo Hills Autonomous District Council bat ka dei sisa kumta tadi sisa kum bagi baden bat ngi khmilin tiba ka ju ka formula kin terkam hang ni ya ka ju ka jing snyo kandon ru lembaga ne ka isi jong ka WPP bakin pendep hok ya kamram ka jongki kadi omde nak benta ka jing mento jong no jono nak benta ban pun singai ban pun scam ya ki kenro jong district council hi nak benta ka jing bha jong u babun balang na ta daw ngi dontang ka jing kermen ba nakaliang ka KJC kan sim khia ya kani bat ngim dei ban perkhat buram le ban perkhat monu ban yo political mileage hedai ka kamram ka kongsan hi bangin pun scam hi kenro pi lada haka kerteng juga parti ngin ya penyo ya kari kalong ka ba ma ba ya ka bure ko jongi to ngin ya bu ya parti den kai ka bangi le nak ka jongi kadai ka jingkwa ka jongi ban ya trilang ban pen scam ban pen singan ya ka hok long terai hapok ka district council ban nak ka jongi long ki bakloi ban ya trilang bat ka district council ban pen urlong ya ka jing temu bat ladah ka kane ki isi kale gini ka kam ka bala sateng ka bun bak isi klem la man le kum ka jaj bedeng hapan ay jingero ni hap ay ka jingero ka ba kraw tam ya kan ka district council ya kan ka isi ka bala la ban simkhia ya kan ka benta na ta ka daw ngi sasisian ngi kerpat ba kan ka isi kan le ai bat kan penting ru ngila ay ka city CPA jong ECM da ka jingker pat ru ban sobha ban penting mala da ngap jar ngi sa umdum pi langi la sab jar ngi sa umdum tengi kerpat ru kum kata ko official kakat ka jing tri professional haki office kile kum ladangi ai sting ngi yo ru reply pi tengi la ong i pi ru ban soba ban pentip lang yangi kai ka senjam ka bana kalyang kami jong CM kila sim halor kene ka benta pi lar kyong ngin proses ngin le no ru ngin so thu lari kyong ngimla ban le ru ngin sok thu dakinu pada gisen jam bi hap sim pada ban penur long yang ne ka jing temu ka babha ka jing temu ka don kam tam yang gi kum ka jai ben riu hnyau tu dap te itang ita nak leng ka jongi ban ngin sabut den pade ha ki por ki badang wan nak leng ka jongi kentang yawai teng hoi ngi kerja ka ju si ka ju 4 ulong hap kan ka ju si ka ju pi ngi hap kan nomar ka khia ba kan ka kam la ban long ba ka wai ki isi ka khlem le te ngi la klet dong ngi ru hen ngi hap ban yai bot din kane ngi hap ban yai bot din kane namar ka jingkit khlik ka jing sokhia na ka benta ki patang ki ban wan ki ban yo benta ya ka district council pada